khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hap noh ïa ka, hynrei ki jingpule jong ka ki long lehnohei ba ym donkam donjam ïa ka ha kane ka jaka. Phim donkam shuh ban sngewsih lano lano mama. Ka Congress ka wanrah lang bad ki jingkular. Ha man la ki thliew ïing yn don uwei ban ïoh kam. Phin ym hap ban jngai shuh na ki khun ba phi tam. Ka lawei jong phi ka shong ha ki kti jong phi. Vote ïa ka Congress. U kyrtong ka UDP na Mawphlang constituency, u Bah Matthew Beyondstar Kurbah, u la pynkut ïa ka jingïalang ïalap election jong u da kaba pynlong da ka jingïalang kaba heh ha ka 25 tarik u Rymphang 2022 ha madan Shad ha Mawngap. Ki paidbah ki la tuid sha kane ka jingïalang ban sngap ïa ka jingkren jong ki nongïalam kane ka seng bad ban pan jingkyrshan ruh na ka bynta u kyrtong jong kane ka seng. Ki rangbah kiba la ai jingkren ki kynthup ïa u Bah Eugeneson Lyngdoh, u Bah Rangshap Kurbah bad kiwei pat. Sngewbha ban ai ka jingthap kti. Ka long kaba ma bha da phi ai lad ïa ka party riewlum, ka party trai ri jong ngi. Nga tharai ngin ïoh ban khyllie bad ban pyndam ïa kita ki aiñ kiba la mut ban wan rung ha kane ka state ka jong ngi. Te paidbah, ngan ïathuh ïa phi, ngi nangne na Mawngap na Marbi, naduh na Laitpynter, na Pdeng Shnong, na Traw, na Mawngap Rim, bad ka thaiñ Mawngap Mawsmai Lumpring, ngi khlaiñ ka bom, ngan ïathuh ïa phi, ka jingkhlaiñ ka dei ha ka bom. Bad baroh ki khun ki polling station nangne ngin pyntam kput. Dei ne ym dei? Ngin pyntam kput. Lada kiwei kiwei ki khlaiñ shawei shawei, hangne da poi ngin khylliap lut. Dei ne ym dei? Ta ka daw ngin pynjop kput nangne bad ngin sa ïashah lang ha ka 2 tarik. Naduh ka thaiñ Nongspung ter ter, haduh ka thaiñ shane, ka thaiñ Tyrsad, ka Laitkroh, ka Mawbeh, ka Sadew, ka Ladmawreng ter ter, ngin ïashah lang kumba shad ha ka por ba jop i Bah Eugene. Phi kynmaw ka por ba jop Bah Eugene, naduh na Umshyrpi paidbah u la don lypa, u la ap. Haduh ngi da poi hangne tang ban ïeng ka kali ruh ym long, tang ban ïaid ka kali ruh ym long. U paidbah u la dap namar u ïeit ïa Bah Eugene. U paidbah hapoh Mawphlang constituency u dang ïeit ïa Bah Deng S K Sun haduh mynta ki sngi ki sngi. Haduh mynta dang ïeit, dang kynmaw. Ïa Bah Eugene ruh ngi dang ïeit. Lada kine ki rangbah ki don ban kyrshan lang bad ka party UDP, i Bah Eugene kum u president nongïalam ba khmat duh, ngin pynjop don burom na kane ka constituency ka jong ngi. Te paidbah, u la biang, u la nang la stad, u briew u la bat kum u khlieh duh ban bat ïa kata ka MeECL lane ka MSEB ba ngi tip ba ka sorkar ruh ka la shaniah. Bad dei ma i i ba lah ban kren ruh ha assembly. Namar i la shait mlien. Lada uno uno u minister ba bat ïa kata ka tnat u shah kylli jingkylli, dei ma ki kiba pynthoh, dei ma ki kiba jubab. Ta ka daw ngi tip ba Ma Deng Bion ynda i la wan ha ka bor bad ynda la ïoh ïa ka shuki MLA, in sa kren ha assembly na ka bynta ka jingbit ka jingbiang, jong ka constituency baroh kawei. Bad ngam ong than tang ka constituency jong ngi, hynrei in peit lang ïa kine ki constituency kiba don ki nongïalam kiba dang duna. Te ma deng kumba i Bah Deng S K Sun i leh, i shait kren na ka bynta kiwei ki constituency ruh, ngi kyrmen ïa phi ba phin kren hangtei ha assembly na ka bynta kiwei ki constituency ruh. Ma ngi, da ba nga ong ma ngi, ka mut ma phi ki paidbah, bad ngi kum ka party ngi ïoh ban pynurlong ïa kine ki kam. Ïa kaba nyngkong i la ïoh ban pynbha ïa ka internal road hangtei hapoh Nongspung, kaba la kot kumba 1 klur 21 59 lak. Oh, 1 klur 21 lak 59 hajar. Kata ka surok na Lumkohkot sha Umle Marbisu kumba 13 lak. Kane ka surok pdeng shnong Kreit Traw kaba la poi kumba 2 klur 91 lak. Ka internal road hangtei hapoh Laitmawsiang kaba kot kumba 1 klur. Ban repair ïa kane ka surok nangne na Mawphlang haduh hapoh Weiloi ka la kot kumba 6 klur. La ïoh ban pynïoh surok thymmai ïa ka Umsawmat, Laitsohphlang, Mawkhlai. Ka Laitsohphlang bad Mawkhlai ki dei ki shnong kiba pat ju ïoh surok, kiba la kot kumba 3 klur 30 lak. La ïoh ruh ban plie ïa ka sub center hangtei hapoh Mawsadang. Ngi la ïoh ïa kane ka surok hangtei hapoh Marbaniang Umsyniong kaba la kot kumba 1 klur 40. Ïa ka jingkieng hangtei hapoh Weipyllun, kawei na ka jingkieng kaba ki thaiñ shatei ki la ïa angnud bha. Ngi la ïoh ban pynurlong ïa kata ruh kaba la kot kumba 3 klur 24 lak. Kumjuh ruh ha ka jingkyrpad ki briew napoh Nongspung, Lyngkhoi, haba ïadei bad ka Synod, la ïoh ruh ban pynïoh ïa kane ka surok kaba la kot kumba 4 klur 99 lak. Bad kumjuh ruh ki madan football hapoh kane ka constituency 20 tylli kaba la kot kumba 74 lak 36 hajar. Bad kumjuh ïa kawei ka madan basketball hangtei hapoh Mawngap Dukan kaba la kot kumba 15 lak. Ïa ka skim JJM kaba pher bapher ki shnong ngi la ïoh kaba la kot kumba 40 klur ïa. Ka PHC hapoh Tyrsad kaba la angnud ki thaiñ shatei la 10 snem tam, 10, 15 snem tam, kaba 8 klur ngi la ïoh ka sanction bad ki la ïatrei shait shait halor kane. Kumjuh bad kata ka Tyrsad, ka veterinary hangtei hapoh Tyrsad kaba la kot kumba 1 klur 30 lak. Ngi la ïoh ruh ban ïarap ïa lai tylli ki government school kaba dei hapoh Marbisu, Umle, ka Nongmadan bad, oh, sorry, ka Nongwah bad ka Pomsangut kaba la kot kumba 90 lak. Bad ngi la ïoh ruh kawei ka skul, ka Eklavya Model Residential School, ar tylli ha jingshisha hapoh kane ka constituency ka jong ngi. Ka sanction ka don, hynrei ki jaka, ki briew ha katu ka thaiñ kim la lah ban ai ïa ka jaka. Hynrei lada don ki shnong kiba kwah ïa kane ka skul, ka sanction jong kine ki ar tylli ki skul kiba la kot kumba 60 klur ka dang don bad ngi. Lada ki kwah ngi lah ban ai sha kita ki shnong. Bad kaba ïadei bad ka kam rep kam riang hangtei hapoh Them Lyngkien shaduh Them Lyngiong, kaba ïadei bad ka irrigation bad ka rep ka riang ka la poi katba kumba 16 klur. Kumjuh kata ka footpath na bynta ka jingsuk ka jingsaiñ ka jingïaid jong ki briew naduh napoh Sadaw haduh hangtei hapoh Mawkriah kaba kot 4 klur. Bad kumjuh ïa kata kane ka intermediate road ba ngi la ïoh naduh nangne napoh Lad Mawreng haduh ha Weiloi ba la kot kumba 50 klur. Kine ki dei kiei kiei kiba ngi la ïoh sanction ha kane ka por, wat la ka la wan ka khlam Covid 2 snem. Bad ki don ar tylli ki kam kiba dang sah. Nga pan map na ki briew jong ka constituency, ki dei ki kam ba la buh i pa, nga kham shem la lah ban pyndep ïa ki. Bad kine ki kam ki dang don hangtei hapoh Delhi. Ki dei ar tylli, ki dei na bynta ka ïew hapoh Nongspung kaba la kot kumba 48 klur. Bad kane kawei ka dei ka ïew hangtei hapoh Tyrsad kaba la kot kumba 31 klur. Te kine baroh ki la poi kumba hapoh 300 klur ki development ba ïadei lait noh ka MLA scheme hapoh kane ka thaiñ ka jong ngi. Te shi bynta haba ngi phai sha u nongmihkhmat, Nga tharai ka Mawphlang constituency ha u 2018 ki la leh kaei kaei kaba bha tam eh na bynta ka constituency ka jong ngi. Ïa u nongmihkhmat uba kynsai, uba la long shisha uta u nongmihkhmat uba ai ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew bad khamtam eh ïa ngi kum ka constituency. Haba ngi phai sha kane ka election 2023, katno tam eh ngi ïoh pat sa uwei u candidate uba ngi ngin pynkup bor, uba long uba kynsai bad un long ruh ka jingkyrmen kaba sa shisien na bynta ka constituency ka jong ngi. Kum ki samla, kum ki briew kiba shong ha kane ka constituency, ka don ka jingangnud kaba khraw haba ïadei bad ka jingkylla, haba ïadei bad ka roi ka par, haba ïadei bad ka ïoh ka kot, haba ïadei bad ka jingbit ka jingbiang, ka imlang ka sahlang. La bun snem, ym tang hapoh constituency ka jong ngi, hynrei ha jylla baroh kawei ngi la bakla ban jied ïa ki nongmihkhmat. Ngi donkam shisha u nongmihkhmat iba donkam eh, iba rit tam i jingdonkam kum u nongmihkhmat. Ka jingnang ka jingstad. Kaba ar, ka kyrdan. Ba lai, ka jingshemphang, ka jingproh, ka jingbieng, ka jingmut, ka jingpyrkhat. Kaba saw, ka mynsiem kaban trei na bynta ki paidbah baroh. Bad kaba hynriew, kaba ha kane ka juk, ha kane ka kynti, kumba long ka kam synshar khadar hapoh ka jylla hi baroh kawei, ngi donkam u nongmihkhmat ban pynbit ïa ki paidbah, ym ban pynbit ïa lade. Kum ka Mawphlang Circle, ngi la ïa shong, ngi la ïa pyrkhat. Bad ynda ngi la ïoh ïa ki application jong ki saw ngut ki candidate kiba kwah ban ïoh ka ticket na kane ka party. Uwei dei i Mama Kham, iba la ïakhun na ka MDC, iba nangne na Mawphlang. Uwei dei u Bah Rejoice Nongsiej, ba napoh Mawphansnar. Uwei dei u Bah Philemon Kharmyndai, napoh Nongspung. Bad ba khatduh dei i Bahdeng Beyondstar Kurbah, nangne napoh Marbisu. Ka la don ka jingpyrkhat kaba la shim bun sngi. Hato ngin ai ïa ki briew kiba la don ha ka party la katto katne snem, lane ngin ai u briew uba lah ban wanrah ïa ka jingkylla? Te kum ka party nga sngewkmen ba ki phai khmat sha ka jingangnud ban ïalam ïa kane ka jylla, ki la sdang nangne na constituency jong ngi ban ai ka ticket ïa i Bahdeng Beyondstar Kurbah. Kane ka party la seng ha u snem 1997 halor ka nongrim ban ai ka jingshakri, ka jingsynshar, ka khadar kaba khuid kaba suba, ka jingsynshar khadar kaba seisoh, bad ba khatduh ka jingsynshar khadar ka bym peit shiliang. Kumba long ki party kiba la seng ha kylleng sawdong ka pyrthei, ha kane ka ri lum jong ngi ruh kumjuh, man la ka party ka don ka thong ban ïalam ïa ka sorkar. Haba ngi phai sha ka Congress, ki la pynïeng 60 ngut ki candidate. Haba ngi phai sha ka BJP, ka party ba nga tharai kum ka jaitbynriew ngim pat lah ban pdiang ïa ka nongrim ka jong ka, ka pynïeng 60 ngut ki candidate. Haba ngi phai sha ka party TMC, ka dang dei ka party kaba thymmai kaba wan rung ha kane ka jylla ka jong ngi, ka la pynïeng 58 ngut ki candidate. Haba ngi phai sha ka NPP, ki pynïeng 57 ngut ki candidate. Bad haba ngi phai pat sha ki party riewlum, La don saw tylli ki party riewlum kiban ïakhun ha kane ka election kaban wan. Shi bynta ka don ka PDF, ha u 2018 ki don saw ngut ki MLA, bad hashwa kane ka election ki don tang ar ngut ki MLA. Nga ïeng kum u president jong kane ka party nangne ka circle. Ha ryngkat nga long u chief youth organizer jong kane ka party ha ka jylla baroh kawei. Nga la ïaid kylleng sawdong ka jylla ha kane ka shi snem. Sha Patharkhmah, sha Lawbah, sha Rymbai, sha Khliehriat, sha Mowkaiaw, sha Umden, sha Nongpoh, bad khamtam eh hangne ka East Khasi Hills. Ki paidbah jong kane ka jaitbynriew ki phai khmat sha kane ka party. Hato ma ngi na kane constituency ngin ym ai lang ka jingkyrshan ïa kine ki paidbah baroh? Ngin ai ne ym ai? Ngin ai ne ym ai? Ka donkam ka jingïatylli, ka donkam ka jingïasngewthuh jingmut, ka donkam ka jingïatiplem, ka donkam ka jingïasngewlem. Ka dei ha kane ka politics ba ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla. Ngi la ïoh u candidate uba bit, uba biang, uba lah ban shong hangtei hapoh assembly ban ïasaid na bynta ki jingeh kiba pher bapher ba ngi ïakynduh ha kane ka jylla. Ba ngin ïakhih ha lynti ha syngkien, ngin rah ïa ki placard, ngin rah ïa ki lama ïong. Kam don jingmut. Lada ngi bakla, kan ïai bteng. Lada ngi leh ïa kaba dei, nga tharai kine ki san snem kin dei ki san snem jong ka jingkylla. Kumba ka long ka election mynta, la don ka jingthoh na kawei khubor ba na Ri Thor. Ka la ong ba kane ka election hapoh ka ri, hapoh ka jylla Meghalaya, kan dei ka election kaba rem tam. Ai ba ngin ym bakla ha ka jingjied ïa u nongmihkhmat da ba khwan ïa ka jingmyntoi shimet. Ai ba ngin ym bakla ha ka jingjied ïa u nongmihkhmat. Tang na bynta ban pynbit, ban pynbiang ïa ki kynhun lane ïa ki balang. Ai, ko paidbah, kumba ka tied kata ka bom, ka mynsiem jong phi ka kyndeh, ka long snam jong phi u tied. Kum ki nongshong shnong jong kane constituency, ai ka jingjied jong phi ïa i Madeng, ïa i Badeng Beyond Star Kurbah ban long uta u nongmihkhmat jong ngi. Ba kum ki nongshong shnong ngin don ka jingïatiplem, ka jingïasngewlem ba ka jingmyntoi kan ym dei na bynta ka shimet, kan ym dei na bynta ka kynhun, kan ym dei na bynta ka balang, hynrei kan dei na bynta uwei pa uwei u nongshong shnong jong kane ka constituency. Bad dei hangta, ko paidbah, ka lynti jong ka jingkylla ka la plie. To mih nangne, long ki briew kiban pynsawa ïa ka nongrim ba kane ka party ka ïeng. Bad khamtam eh, kaei ba phi iwei pa iwei i nongshong shnong jong kane constituency phi angnud. Ïa phylliew jingmut bad paidbah ha lynti ha syngkien, ha shnong ha thaw. Ong ïa ki, ai ka jingkyrshan sha kane ka party, ba kane ka party kan ïalam ïa kata ka jingangnud kaba ngi baroh ngi don ka jingkhmih lynti. Te nga ngeit skhem ba ynda phi la ïoh sa ka jingkren na i candidate jong ngi, nga tharai kiei kiei baroh kin nang shai. Haba ïadei bad ka roi, ka rep ka riang, ka koit ka khiah, ka pule ka puthi, bad khamtam eh haba ïadei bad kine ki samla ki jong ngi. Bad shuwa ba ngan kut, nga kwah ban ai ka khubor kaba sngewtynnat ïa kine ki nong Mawngap Pyllun. Khublei eh ïa ka jingkyrshan ka jong phi ïa nga hapoh kane ka by-election. Bad dei lyngba ka jingkyrshan ka jong phi, ka jingplie lad ka jong phi, ma ngi, ngi la ïoh ban pynurlong ïa katei ka madan hangtei hapoh Tataw kaba phi baroh ki samla phi ïa. Ba kane madan nga ngeit ynda ngi la lah ban trei ïa ka, ngin ïoh ïa ka madan kaba bit kaba biang, ha kaba bit kaba biang ha kane ka thaiñ kaba lah ban wanrah ïa ki khlur lehkai jong ka jylla. Nga tharai ngin lah ban wanrah ki khlur lehkai jong ka ri hi baroh kawei ha katei ka madan. Te kumba nga sdang ïa ka jingïalang paidbah, ha u 2018 ngi la ïoh ïa u candidate, ngi la ïoh ïa u nongmihkhmat, bad ngi la ïoh ïa ka bit ka biang, ïa ka roi ka par kumba nga la kdew ha kane. Mynta ka kynti 2023 kan long ka kynti kaba kham khraw shuh shuh. To ai ka jingkyrshan jong phi ba ngin ïa ñiom beit. Ngin ïa ñiom beit. Ngin ïa ñiom beit. Khublei shibun, Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Ka party jong jingkyrmen. Ba la shong thait na kam shakri na kam ECL, kum u chief engineer peit kam project bapher bapher. Hadien na shong thait, la ïoh jingtyrwa na company bapher bapher ba ong ban ïarap ïa ki company jong ki. Hynrei nga la kyntait noh ïa ka jingtyrwa jong ki. Namar nga kwah ban ai biang, ban ai kylla ïa ka jingshakri jong nga pat sha u paidbah. Ban shakri ïa u paidbah ym da ka shong ha ïing, hynrei lyngba ka rynsan ban long kum uta u nongmihkhmat, ban ïasaid na bynta uwei pa uwei u nongshong shnong jong ka Mawphlang constituency, bad ruh na u paid nongshong shnong jong ka jylla ba ïeit jong ngi ka Meghalaya. Shuh shuh ka jingïa jingshaniah jong Bah Eugene, MLA ba don burom jong ngi, ba ngan shim ïa ka lyngkor ba i la pynshet ha nga. Katno nga sngewkmen ba ka jingai jong ki i kata ka lyngkor bad ka jingkyrshan jong i ruh kumjuh, nga lah ban leh lada phi ki paidbah phi i miet ban jied ïa nga uta u MLA jong phi, ngan lah ban pynurlong ïa kiei kiei ki kam kiba kine ki riew rangbah, naduh i Bah Deng S K Sun, bym kwah ha duwai Blei, bad Bah Eugene ruh kumjuh. Ym tang kata, ym tang ban pyndep ïa ka skim ba la ki la pynroi dak shakhmat, hynrei ki skim ba thymmai ruh, ki skim bapher bapher, ym tang na jylla Meghalaya bad na ka sorkar India ruh kumjuh, ngan ïaleh ban wanrah sha kane ka thaiñ Mawphlang constituency. Nga kwah ba kane ka Mawphlang constituency ka long kumta ka model constituency, ka constituency ba phyrnai tam ban ïanujor bad kiwei kiwei pat ki constituency. Nga bun kiei kiei ki jingangnud ka jong nga kiba nga kwah ban ïarap ban leh na bynta kane ka constituency. Kine ki long ban wanrah ïa ki lynti syngkien ba bit ba biang, ban ïarap ïa uwei pa uwei u paid nongshong shnong jong kane ka constituency, Bad kumjuh ruh ban pynthymmai, ban repair, ban maramot ïa ki surok, ki lynti syngkien kiba la jot. Ym tang kata, pynïarap ruh ban pynbun ki jingsam bording ha kane ka Mawphlang constituency. Ka jingsam um bam um dih bad ban kyntiew ruh ïa ki kam pule puthi, khnang ba ki khun samla jong ngi, ki khun jong ngi kin ïoh ïa kata jaka pule ba bit, kin ïoh ka jaka ba pule ba bit ba biang, jaka hikai ba bit, ban ïakut bor bad kiwei kiwei ki skul private lane ki skul ba na sor Shillong. Ban pyllait ïa ki khynnah skul ban hap leit shaduh sha Shillong, kin ïoh ban ïoh leit skul tang hangne hapoh shnong la jong ruh bad ha la ki shnong ki shnong la jong. Ban pynkhih, ban pynsting ruh ïa ki kmie ki kpa ba phah skul ïa ki khun, ba ïa leh kumno ban ïarap ïa ki da kaba ai ei ki kot skul ruh kumjuh, ban pynduna ïa ki bai skul ruh kumjuh. Ka don ka thong ha nga ruh kaba nga kwah ban ïarap ïa ki nongrep ba long ki budlum jong ka roi ka par. Ban pynkylla ïa ki policy bapher bapher da bynta ban ïarap ïa ki nongrep, ki policy ïa ki kam, ïa ki rukom ïoh kam ïoh jam ki khynnah samla, kata ka dei employment policy. Kaba uwei pa uwei u khynnah samla, u khun samla jong ngi u angnud. Kane ka jingangnud ka dei ba ka research jong u kam bit kam biang ha kane ka juk mynta, ngi la kham bun ban kiwei kiwei pat ki paid nongshong shnong jong ka Meghalaya State baroh kawei. Te bun shuh shuh ki policy bapher bapher ba donkam, ki policy lane ki mat treikam jong sorkar ba la dei ban pynjanai biang, pynjanai biang sa shisien, khnang ba ki lah ban wanrah ïa ka roi ka par ïa ka state hi baroh kawei, kum ki policy jong transport, tourism bad kumta ter ter. Ki policy ban ïarap ïa ki tnat sengkang semjang la jong ruh ban ailad ïa ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya kin ïoh lad ban seng ïa ki kam la jong ruh, da ban ïoh jingïarap bapher bapher na ka sorkar jylla. Shuh shuh nga don na jingangnud ban peit ïa ki khynnah samla ba ym ïoh kam ïoh jam. Ka don jingthmu na nga ruh ban shna ïa ka, ban thaw ïa kawei ka tnat treikam ba ki khot Employment Generation Cell. Kane ka tnat kan ïarap kumno kin thaw ki lad ki lynti ban ïarap ïa uwei pa uwei u khun samla ba thrang ban seng ïa ka kam la jong. Shuh shuh, sa kawei ka mat kaba nga i ba kwah ban wanrah ïa Mawphlang constituency ka dei jaka training bapher bapher ban ïarap ïa ki khun samla kiba kwah ban seng ïa ka kam la jong, ban myntoi lynti ïa ki ban wanrah kita ki nonghikai ki coach, ki coaching center ruh ban ïarap ïa ki khynnah samla ba don da jingthmu ban pule sha ki tnat bapher bapher, ban hikai ïa ki ruh ba ki ïaleh ïa ki competitive exam bapher bapher, kum IAS, IFS, MCS kumjuh. Bad kumjuh ruh ban ïaleh ki entrance exam bapher bapher, ban pule ïa ki tnat bapher bapher kum engineering, medical, MBA, bad kiwei kiwei pat ki tnat pule kiba ki samla pule ki kwah ban leit. Mynta la lai saw bnai ïa ban leit sha ki shnong bapher bapher, ngi i ba dang bun shisha ki longïing dang sah ha ka jingduk. Kane shisha ka pynktik ïa mynsiem jong nga, kiba pynlong ïa nga ban buh ïa kata ka thong ban ïarap ïa kum kita ki longïing. Khamtam lei lei ba ym ïoh ban shna ki ïing lajong. Ka don shisha kata ka skim jong sorkar India ba ïarap ban shna ïa ki longïing, na ïing ki longïing baduk, ba ki khot ki PMAY scheme. Ka don kata ka thong ba pynkiew ïa ka bhah jong kane PMAY scheme, ka bhah ban ïoh kham bun shuh shuh ban shna ïa ki ïing, mynta ki longïing baduk. Lyngba kane PMAY scheme, namar ki paid nongshong shnong jong ka Mawphlang constituency. Ym tang kata, na ka liang jong nga ruh, nga don ka jingangnud ban noh synñiang sha ka imlang sahlang ban ïarap ïa kum kita ki longïing. Da ïa ap ïa kata ka jingpynurlong kata ka scheme PMAY scheme, PMSKY scheme, ka shim por ban ïoh. Hynrei da nga leh da lade, ngam donkam ban ap ino ino ruh. Tang da ka tulop da jong kum u MLA, ngan lah ban ïarap, nga thmu ban ïarap, ngan pynshna 20 tylli ki ïing ha ka shi snem, namar ki longïing baduk, ïing baduk tam. Bad 100 tylli ha ki san snem. Te paidbah ba ïeit, ngan pynurlong ïa kane ruh tang hapoh shi bnai ba ngan long, ba ngan ïoh long MLA jong phi. Hapoh shi bnai ngan sdang noh. To ai kata jingshaniah ka jong phi, khnang ba ngan lah ban pynurlong ïa ka jingthmu jong nga, khnang ba kita ki longïing ba thrang ban ïoh kata ka jingïarap, kin ïoh ban kheit ïa uta u soh jong ka jingïarap. Nga kyrpad ïa phi, to ai kata ka jingkyrshan, to ai ka jingshaniah jong phi ban ïoh ïa kata ka thong jingjop, ban long uta u nongmihkhmat jong phi, ban ïasaid na ka bynta iwei pa iwei i nongshong shnong jong ka constituency, ban wanrah ïa ka roi ka par ba uwei pa uwei paid nongshong shnong u donkam. To ai kata ka lad, ka lad ïa ka party UDP ban ïoh kata ka jingjop, khnang ba ngin ïoh ban thai ïa ka sorkar hangne ha jylla Meghalaya. Ngin ïoh kham bun kita ki seat, ngin ïoh kham bun ki MLA, bad ba ngin ïoh ruh la u jong u Chief Minister na kane ka thaiñ Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi. Sngewbha seh para shnong ba ïeit, ai ka jingshaniah ïa ngi, ïa party UDP, khnang ba da ngi ïoh la u jong u Chief Minister, u para doh para snam, u tang une u tip ïa kaei ka khiah ka shon jong ka para doh para snam. Ai ka jingshaniah, to ai kata ka jingkyrmen kaba pura ïa ka party jong ngi, party UDP, kan ïoh ïa kata ka jingjop. Khnang ba sa shisien u paid ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum un khie im rasong biang. Un ym shah ïuhroit, un ym shah knieh noh ïa ka bhah ba u dei ban ïoh. To sngewbha ai kata ka lad. Shuwa ba ngan shong, nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei ba don hangne ha madan, ba sngap na la ïing ruh. Ki nongkyrshan jong party UDP bad kiwei ruh bym kyrshan, to wan ïa kyrshan lang ïa kane party UDP. To wan sha ka party UDP, kyrshan ïa party UDP, ka party riewlum ba i don kata ka jingkyrmen ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Ka jingkylla kaba uwei pa uwei u nongshong shnong jong kine ki ri lum Khasi Jaiñtia ki angnud. To ïawer sngewbha ïa kiwei kiwei ruh ki parajat parmarpa bym don hangne, kin ai ïa kata ka jingkyrshan kaba radbah khnang ba ngin ïoh ïa kata ka jingjop kaba don burom, ba ngin ïoh ban khlieh ïa ka synshar ha ka jylla Meghalaya baroh kawei. Khublei shibun ïa ka por jong phi.